idam daga jing sngongu kaba kraw yu blai hagani ga sngi bangila ban ya don kum ne ka mangilong menta kum ka jing seng samla KGP snot sep ngi ngila penbek ya gani ka program menta ga sngi bangin yo ya ka jing seng kaba kerpang kaban long ka khubor jing yalam naga benta baro ki parabangeng ki jongi ki paralok ki loki jor ki balak ban sengau bat ban sengam ya kani ka khubor naga tin jong blai bangin sayo hagani ka jing seng hakaba sedang jong kani kapor nagaliang jongi ka jing seng samla KGP senat sep ngi ngipen pau ka jing sengongo ya kabalang Presbyterian Maukar kabala sya sengau bha bat ailat yangi bangin ndam ya kanika program menta ka sngi hakani kapor kaba menta ngidam bru daga jing sengongo banagaliang jongka balang kidon ki pastor kiba idon lang bat ngi menta hangni gom gadang ban kershan bat ban aimen sim yangi ka jing sang samla sinat sep ngi idon irabran M Pongrom irabran Be Kind bat irabran as Shabong. Naga benta ka jing seng samla sinan. Nga sengaw pau ka jing sengaw yapi ki pastor. Ki badan ka jingit kli naga benta ka balang. Hoi ki donru ki operator. Ki dekat jong ka balang ki beram ban penbit penbiang. Ya kene ka program menta ka janmin. Biang sengaw baru ya kinong simenta baro ka bangin sa yo hakane ka jing seng kaba menta ka sengi toy hagan ka senam arjar arpau kum ka jing seng samla sinon ngila penben bandon ka jing seng yalam kaba sisin arsnem handrai ngimla ban le ye kane nakadaw ka jing don jong kane ka pandemic COVID-19 ngila hab ban sange ya kane ka jing seng pajba handrai nakabenta ka jing mentoy jong ki paralok ki parabangaj baro ngila penbej kenang ya ka program menta ka sngi kenang bakan long ka khubor ya baro don ki nongkit kam nagaliang jong ka jing sang samla sinat ke dekat jong ka evangelistic committee mapi ke dekat jong ka choir standing choir jing sang samla KGP sinat samngi ban idon ru I pastor KB Snaitang ibalong I executive secretary bapej bajingo badialam ya kajing sang samla sinon te menta hagane kapor haswa bangin saya syakman dan soban karpat ya sekretari jong ke evangelistic committee tuan pesan PE Konglam in ai ya ka jipentem iginong si menta hagane kapor teman pesan kene ke program ka jong ke jing sang ilap ka online service hagane ke sengi I Sherman teman pesan ID nong siet ibadai ru Sherman jong ke evangelistic committee jing sang samla sinat sepngi I organis Miss Cassandra Alfisha Sutnga nong iram jirwai Master B Malnyang ninyo ban pule na kaktian ke jong blai ban duai dai Master Pencai Pungrop ninyo ka jirwai kerpang na ka standing choir jong ka jing sang samla KGP sinat sepngi I nong ilap Reverend BR Karnayor ninyo ka jingkerku penwai kene ka program jong kene ka jing sang ilap online service tublain kurku ya kinong simta baro kibangin sa yo ban pendam kawai hadin kawai pan kombalapan bana hagan kapor mentangin ya sedang no ya kani ka jing seng yalam jongi lengba kani ka online service da ka bangin yarwai lang ka jing rwai ka basan spa sauponyo ka jing rwai ka basan spa sauponyo pada din kani jing rwai kombalapan na ngin sayo ban pulih nagaktin jong blai badialam hajing duai dai Mr. Pencai Pongrom ngam sengau le rai ban playu trai ubala mam yanga ban burom yagaktin buai ban ya kading pna tungni yang ngin barok kedekon san spa sauponyo
ban buram ya kak din buai bat ya kading puna hau Chris galalat na kapop bat ka jingkit trong apar kalado hakading puna ngalayeng ngalajop timen tangan ku menjunom syu Jisu utrai nga itu hau nga shanya ru bun penleran kum yang baker mens kem hau Chris galalat na kapop bat ka jingkit trong apar kalado hakading puna ngalayeng ngalajap timen tangan ku menjunom syu kum lakaket kaktin kaskem ya kaba ulas mai tinggal langit bangan amrem hakas ngijong utrai hau Chris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado hakading puna ngalayeng ngalajop timen tangan ku menjunom syu utrai unpla yang ong hak majong ukupa bahaka salem ngan yosyong haying lakre yanga hau Chris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado hakading puna ngalayeng ngalajap timen tangan ku menjunom syu Mentangan kerpat ya i Mr. Pensyai Pengrum Banyalam Pulik tin jong blai ban hajing duai. Hashwaba ngin pendama kemat jong blai ha ke jing duai. Tungine pai bat syashkor ya ki artli ki benta na ke ketien ke jong u ya ke bapila ban syam na ke kitab ke jong u Hosea bat na ka gospel ke jong u Yohanes. Ki kentien ki baong kumne. Tus ngau ya ke ketien utrai pigi kon Israel. Namar utrai udon ke jing asai bat ki basyong ha keri. Namar umdon ke jing shisha lemne ke jing isnei lemne ke jing tip ya ublay don tang ka basmai bat ka basyukur bat ka bapenyap bat ka batu bat ka baklim bat ka snam ka kenroy ya ka snam namar kata ka ri kan sayam brio bat ubasyong haka baro unsdot no katba kilanang roy kilanang le pop ya nga ngan penkela ya ka burom ka jongki sya ka jing le ran Naba ublay ula iet kata ya ke perthai kat bau lai ti no ya lau khun balakha marwe bau ei ru ubanyet hu unom jat shu henry unyo ya ke jing em ke babom jukut naba ublay shimla pha ilau khun che ke perthai bon penrem ya ke perthai henry bon pen em ya ke perthai da u uta ubanyet hau khun udon ke jing em bom jukut utati ubom ko ngo yo khon onomi I ya ka jing em hendai ka jing bitar ka jong ublay kaya isa halo jong u to wan hanga phi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingket tiengan penjam ya phi ublay unker khuingi habangi pule bat ngi shashkor na ka ktien ka ba em ka jong u ngen IT ka ni ka por baro ka jing duai ngene duai kokpa jingi ubahab neng ublay bahak ublay bakhoj ublay badap ya ka beneng shajrong bat ya ka kendau shapo ngi penpau ka jing sngongo
ba crowd yame ha ka ba kum kene ka por ba medang ripen ya kene ka men sim jongi ha padeng kene ka klam ka ba shirkai ka bala bamdu yeshibun ngot ki men sim ki ba kodor ni pen pau ka jing sngongu yame ken rat me pen la ru ingi lengba kene ka por bat lengba kene ka klip mat bat lengba jong ka jing sang samla KGP sinat sepngi bangiyo ya ka ba kum kene ka lat ko pa ba it ban yeng ha ka ba kum kene ka rinsan na ka benta ban pendep ya ka ka ba malapha lengba ka ktien jong me bat kata ka long ban yeng ban pen bena ya ka jingalap ya ka gospel jong ka jing pen haki brio baro ki ba dona sla jong kene ka kendo ni angu na ka benta ka jing sang samla sinat ka bala pen bet ya ka ba kum kene ka program bat ni kermen ko try ba ka ne ka program ka jongi ha kene ka por kan long ka jingker khu ya ki ba bon ngot ki men siem ki ba kodor ki ba pet ya kene ka program ling ba kene ka por ko pa ba ni don ya ka jing sngo khia ha kene ka por ha kene klip mat ha bangi pha shi ki baro ki ba ja saudong jong kene ka perthai ka don ha pring ka jingki phalo ka ba kraw ka perthai ka don ha pring ka jingjin jar ka ba kraw ka dau ka ba kraw ka long namar ba ka pop ka jong ka la kiu soi akmat jong me ka ri baro ka we ka dap ka snam ka dap ka jing tu ka dap ka jing luti namar ba ngim shep tieng ko try ya ka kerteng ka jong me bun sien ka jinga lenti ka jongi ko pa ba e nila le ya ki balong persya ya ka mon ka ba khut bat ka ba kentang ka jong me ha ka ni ka por ha ba ngi wan ha jan jong me ngi wan kum ki briu ki ba tlot ki ba swai ko pa ba e me ilut eke baro ka ba don ha ka do no jongi ngi la ban bure ki pop ki jongi na khmat jong ka ni ka perthai hen rengim la ko try ban bure e ka pop ka jongi khmat jong me ngi wan namar kata ban yeng leng ba ka ni ka rensan ko pa ba e ban pen bena ya ka khubor jong ka jing e ka jong me om tang ngi ki ba don ka balang kristan hen raya baro ka perthai namar ka tien jong me ka ong ling ba ka ni ka por na ba ublei ula e kata ka perthai ba ulai tino na kam ta ka ni ka perthai yala ukhon ujong ubala kamarwe ko pa ba e ni wan ha ka ni ka por na ka benta ki men sim ki ba kodor ki ba pe ki ni ka program dan apreng jongki ki ba don ki ngi sem ki jongki ki bla don ka balang kristan la bon telikis nam henry ke bampat itu bat ki bampat mat ya me ka jing ka jongki ni duai baling ba ka ni ka program ha ka ni ka por baki bon ki men sim ki ba kodor kin mat ya ka jing shamen sim ki ba thmai bat ka jing pen gendo ka jing ka jongki ni wan ka ni ka por ker pang ban IT ya ushekri uba kodor jong me uban sayang ban phlai ka ktien ka jong me I pastor iba I jongi ken rat mela pendon kami I ke ba bon ki bentayu shekri jong me ban kreni ka jing shisha na ka ktien ke ba im jong me ko pa ba I tu pendon kami iling bah ka ni ka poru ba ka ktien ke ba mi no na ka shintur ka jong I kana long ka bor ya baro ki ba snap bat ki ba shashkor ka ktien ka jong me don ru ko try ki para men sim ki ba kodor ki ba don ka ni ka por ki ba pej ka ni ka program ki ba don apa dengan jing jar jong ka jing ko try ki ba don apa dengan jing pang ka jing stom ki ba don apa dengan jing do jing kermen na ka benta ki ki ba ki ken do ki shama ka jing jong ki ya rap ko try Jesu bahkan no ka jaka ba ki don na ka ni ka por ko try kin yo snow ka sur ka jong me ki don apa dengan jing ku slai jong ka jing ko try dan si bon ki men sim ki ba ko do re ki ni ki ba pen jot no ka jing ka jong ki namar ka jing slai ka jing jar ka jing khia ka ba ban ya ka do nuot ka jongki ni duai ko pa ba ling ba ka ni ka program ba kan yo snow ya ka jing khot jong me ha ka ni ka por ko try to wan hanga phi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jing ket tingan pen jam ya phi ni IT ko try ka ni ka por ka badang sa hakikti ke ba don bor ki jong me nai ker khuru ikinong lam ke ba ie jong ka jing sang samla sinat nai ker khu ya ki nong ket kam ke ba ie jong ka nai ker khu ya ki nong ket kam jong ki evangelistic committee but ker khu ker pangru ya ka Christian multimedia committee ker khu I chairman isket 3 jong ke committee
kiba traysto miat bat sngi na ke benta ke ni ke program ke jongi ngi duai ba menai penon kam ya ke Good News TV na ke benta banya lap ya ke gospel ke jome bat ngi duai bat ngi dang yech kemru ba shibon ki men sim ki ba kodor ken mat ya ke jingpen good kendo ling ba ke ni ke program ke bangin penlong ha ke ni ke por ngi IT ko try ke ni ke por ke badang sa hakikti ke badon bor ke jome to the snow to the map ki jing duai ki jong ni unong pop uba kraw na be kini barok ngi pan ngi domingo haka kerteng ke ba em ke jong try jong i uchi sukres ngi duai amen tu blain kurku ya ka jing pensngau na ka tien jong blai bat balai lam buti ho blai ha jing duai benta ha ka por ngilapoi sha ka wei ka benta bat kata kalong bangin sa yo sngau no ya ka khubor jong ka jing yalam nak tien jong blai bat nagaliang ka jing seng samla sinon ngila penbeng ya Reverend BR Karnayor i pastor Karnayor idei wei ni pastor melarang ba jong ka KGP sinon sepngi ila long teng u executive secretary jong ka sinon bat wila inchan bat page ru ya ka jing seng samla ha kitu gisnam ba idang don haga office ilalong unong keren nong yalam bo blai ula pendon kam hai bo bon ki jaka ba bon ki mensim kilayo ye ka jingkerku lengba usyakri jong blai i pastor BR Karnayor ngidon ka jingkermen ngidon ka jingai ke baskem ba hang ka ni ka sngi blain pendon kam borba ye i kenang ba ka ai ka bangyo sngo haga ni ka sngi kan long sisya ka khubor jing yalam ba bon ki mensim kin syam ka jing kendo bat kin yo ya ka jing pen im ai ka ba do try nong pen im jungi uji sukres haswa bangin sa yo sngo ya ka jing yalam na i pastor BR Karnayor mentangan kerpan ya ka standing choir jong ka jing sang samla KGP snot sepngi kin ai ya ka jing ruai ka bakar pang hagan ka por hey hadir pranong penim ngashen jing jatha jing sukha kamen sin Suk neng bagan yo bayana la sispa dakas nam kodor utrai hagadim pralum kalbari jing ai ga da prashay pan pen em ya ka birthday ungan vai ngan ya lo ngan ya pen ra jing Sajin
jing sok neng bangan yo bayana la sispa dagas lang kodor utrai haga dikra long kalbari jing ay kada prashrei ban pen em ya ka Teman besan Chairman nongelam jong gani gajing seng yelap jong gajing seng samla KJP Sinat sepni kinongkit kam jong gajing seng samla Sinat i executive secretary jong ka bad baro ki badan benta ka pelong ya gani ka program ha gani ka sngi ngashim ya gani ka kabu ban ai kublei ya fi baro haka kerteng ke jong Jisu obo trai jongi kublai shibon teman besan nak bentaki kentien jing pediang sngobha bat jing penitho ka jong fianga ka bakum kene ka por ka program ka bakerpang jong jing seng samla Sinat jongi ki para bangit ba iye ki parlok samla kaburam magajingo kalong yoblay ubla plie yang iya kani kalat bangila banyos kau ya ka kubor nakaktian ka jong oblay napan pau ka jing skongo ka bakarpang ya ka jing seng samla Sinat lingba ka evangelistic committee nakabenta kani ka program ha kani ka sngi kilok kibala ban page ya kani ka program lingba ka Good News TV bat lingba ki mobile phones haba fi page ya ki YouTube channel nakabenta kani ka sngi ka bakarpang nga khot ye ya fi sha kani ka jing shakri mata ai bo blame nyarap unker khu ya fi nga lingba kani ka por jong ka jing shakri yo ngamar ta tien ai ru ban ong bangi em hagi sngi ki ba bat bon sien ngiyam hagi jing ya shem ki ba maroi marwei ki jing ya kendo ki ba meding hagi jing em jongi bon sien habangi rung ki kamera hala marwei ki umat jongi ki jaw habangi don ki kamera thia ki jongi ki singkhle jongi ki jhi namar ki jing ya shem ki ba pher ki ba ngi mat hagi jing em jongi bat ngamar tetien ban ong bai wei pe wei nangi ngimat halakas ngi ya ka jing yam bat ya ka jing do jing kermen ha ka jing im jongi ring ha kwa man ya tho ya phi ka ni ka jing shisha bau Jisu yo sngo haba phiam Jisu yo sngo haba ngi ot bat haba ngi khot kerpat yo bat ngamar tetien ban ong bangi em gisngi gia ki bangi ayam ngi ot jeliau ngi sngo sir ngi sngo sheptieng bat bangi don kam bagi tagi jing ot ki jongi ken yo kiu soi haki skor ki jong ublei khnang ba ngin yo diang ya ka jing isnei bad ka jing penkhia ka bajanai ka jong uta obadon ka bor halor ka jing im ka jongi met mensiem haswa bangi ngenya ban skap ayu bleu don ban kren yangi hagani ka ski ka bakarpang
Tungin penkerpangi ki dok not jongi ka mensiam jong jing duai. Ban pan ya ka jing rap na ublei. Bangila ban mat ya ka bor. Kebentan ka ketien ka jong ublei. Kebangakwa ban warra hapdeng jongi kum ka kubor. Nagabenta ka ni ka jing sengelap jong ka jing seng samla sinat. Kalong naga gospel kat kumo Markus. Nagalendong ka sipo kat kot ka basan puway. Kikintien ki ba ongkum ne. Mekwa bangan le ayu yame. What do you want me to do for you? Kata kalong ngajing keren ka jong Jisu. Kat kot berokaway ka don ban ongkum ne. Jisu daya to te ula ong hau. Mekwa bangan le ayu yame. Utau matla ula ong te hau. Konong hikai. Bangan yo imat. Nginya duai. Penkre igi do not ki mensiam jong yablei. Ban pediang ya ke kubor ke ketien ke jong me. Haka bekum ke ni kesengi. Bat pendap yang yablei da ke bor ke jong me. Habang isya mau mensiam jong me unyalam. Yang hang no bangingi don leng ba ke ketien jong me. Keren ngisya skor ya me ablei. Haka keteng ke jong Jisu ngipan. Amen. Mekwa bangan le ayu ya me. Kata kalong ka jingkeli kabau Jisu ukeli ya ubrieu ubamatla. Bangitip ya ka kerteng jong u kumo Bartimayos. Ki para bangit beet lanangi pulie ka gospel kat kumo Markus. Kalendong ka sipaw na do ka dekat ka balay pusan kumto. Pipet pensem ki arteli ki jingja. Bat kita ki jingja ki long kumno bau Jisu keli ya ka jo ka jingkeli ya ki arjat kan hon ki breo. Ngisem ka dekat ka balay pusan u Jisu keli ya u Yohanes badu Jacob ki kon ki jong u Zebedi. Haka kotba pareng ka record kumni. What do you want me to do for you? Kaya iba fikwa yang aban le ya pi. Bat haka ni kat ka basan puwe. U Jisu keli u breu u bamatla. Banong ya u mekwa bangan le ayu ya me. Habang ipai sikini ki jingja arteli. Ki jingya kendo. Jong ki arjat benreu. Yau nong penem jong yu Jisu Kris. Ki arngut ki sipara. Ki apan no Jisu ya kawai ke jingpan. Bat kata kalong ba uwei unyo song sa kadiang. Uwei unyo song sa kamon ke jong utray. Haka buram ke jong u. Bat uwei pan ke jingpan jong u kabamino nagadonut jong u. Ban pan na ublei bat kata kalong banyo imat. Uya haka pertei jong ke jingdum. Ki khmat jong u kemla banyo i ke jingsai. Uem ubreu ubalanot. Bat dontang kawai ke jingpan ke jing im jong u. Bat kata kalong baun yo imat. Ke jingpan jong ki arngut ki sipara. Ki kon ki jong Zebedi kalong begin yo song lembadu trai we sakadiang we kamon haka buram ke jong u. Jisu kat kot ka balai pufra u ong haki pimtip ka ei ba fipan. Pimtip ka ei ba fipan. Kat baya ka jingpan ka jong u matla u Jisu updiang daka donot ka jong u. Bad open kia ro ya o. Habang ikren ya kini ke kubor. Haga ni kesengi. Kaktian ka jong ublei ka kot yangi. Ka jingpan ka bagkumno mga mapi ngiapan.
Lani ka ke jing pan jongi nau Jisu habangi don haki crisis jong jing em. Lani habangi baha ngi miat ro. Ke jing pan jongi nau trai. Jacob adu Yonis kia pan ya ka buram nau trai. Une umatla upan ya ka jing pan kia nau trai. Haba kei ka ba mangama pipat ngiapan no try. Haga jing em, haga jing ya lenti ka ba man kesngi ka jongi. Hatung ya keren mo bat u. Halor ki jing ki bang ya kendo. Haga ni ka pertei jong ka pandemik. Hatung ya keren mo bat u try ya kata. Hatung ya pan mo na utray ya ka bor ka jong u ban pelai yangi nagi jing chate sa ko magi bor jong ni ka klam bat ki jing ki bangia kendo halakasngi hatung ya keren mo badu Jisu ki jingja ki bangia kendo ka jing em kum ki samla kini kalong ka jing keli ka bakrau. Bat ka gospel kat kumu Marcos kelenong ka basipau kat saupun riau hadu sanpu ar kaya tho hangi syapang ka jubab ya kita ki jingkeli ka bakrau jong jing im jongi kaya tho ingi syapang ka jing Shem ka jong Jisu bat Bartimayos bat ka ka ba penlong yo Jisu ba un skap yo ne ubreu ubayam hakmat jong bat ka ka kitab ka bathamai jong ka jing im ka jong Bartimayos hadin ka jing ya kendo jong u yau blei ha ka do habangi phai ka ktien ka jong blei ka Bible ke tho ingi bo Bartimayos ude khon jong Timayos ubreu ubamatla na Jericho ka kerteng Bartimayos kat kum ka kentien tenrai kamut ukhon jong ubam khoj ngim tip bat ngim skotho balai balabo kerteng ya ukum ta amsim lakran sibun ya kalong yang long sem ka jong u handai ka wei ngitip ulang ubrieu ubamanla bat ubrieu ba imja da ka basyukrong uim da ka basyuap ya ka jingele isnei jong ki wei pat lada ki wei ki ai kamut uyo lada ki wei ki mai ulai phai thali shalayeng ubreu ubam yo ai ulong ubaju skotenat bansong haga wei ka jaka haga lenti na Jerusalem sha Jericho ban up bad yo nagi nongya lenti nangta ngila banong hakaktin nong way he's a man standing on the edge ulong ubrieu ubayeng hakikut lat tip ya kamiet tip ya kasngi tip ya kadum lani tip ya kasay don tanggaway ka jingya lenti ka jongu hapdeng ka kmat ka bakka hapdeng jing dum kapadon saudong jong u ban len ban song si jaka ka favorite place jong u ka jaka ka bau skotenat ban song ha ka lenti na Jerusalem si Jericho ban suap ya ka jing le bha jong ki wei pat ka Jericho kada ka wei ni ginong ba kabangitip ka don haga Jordan Bali lani ka them jong Jordan kabajangai tang kumbakat san mile syapang syatay lam mingi jong ka Jerusalem kumbaar fuway kilomita kadon haga surok kabapenya so yakini ki artli ginong ba ki bakraw ka Jerusalem bat ka Jericho ban poi sha Jericho na Jerusalem kinong ya ki haban ya ka ni ka surok
kabau Bartimayas uit bansong. Hakipor baro. Kadika surok kabau penyeso ikini ki arteli kinong ba. Bat bon kinong ya lenti. Na Jerusalem sa Jericho ba na Jericho sa Jerusalem kiya ya kanika lenti. Bat day ha kanika lenti. Lani ka surok bau Bartimayas upulot ikapor jong u. Ban im da ka bakrong kadika daily routine jong u man kasngi aga jing im upulot ika por jong u ban song krong haga ni kalenti namar kata ngila ban ong wat habagi khmat jong u kim yo i hande ula bam lendat ika jinglong jing man jong ni kalenti namar man kasngi u haban ya nang ta Uskau tu haganu ka benta ka ba uju syong. Uskau tu haganu ka benta ka ba hapkiar iki tliu gisar. Haga jingya jong u ka ba man kasngi hagani ka surok. Bat ka ktien ka jong u blay ki to yangi haka way kasngi ka ba udang syong krong. Ulayo skau yo patba babon ubayat nang ta. Bat habau layos ko bau Jisu ya nagatakapang kabau udon rengkat bau tau patma babun ubabut yo kadonut jong u ka kende bada kektien ka bajam mu perta ko Jisu meu kon u David to isen ai yang a katkot ka basau punyo ge tho yang ye kane U Jisu ya hakata kalenti kata kapor. Kajarang kat bagadai kajing kawai niam jong kajing lat jong kijiu. Bat habau ya nakata kalenti ki patba babon ki abot ya u bagi patba babon ki ap ki keben ki aro ru. Habagi yu I yu try hakaburam. Bau ya hakata kalenti. Kajing ap kermen degi bon pau teliki snem yo Bartimayas kala jalong hakata kasngi. Hapdeng upat ba babon. Sim set ya ka sintur ka jong u henry ula kaang ula lenyar ula kerpa di utrai banong ko Jisu meu kono David. Tuisen ai yang Habagi wei kila persang ban pensange yo mdan gabor jong upat lang lene upat ba babon bala ban pensange yo Bartimayas haga jeng khot yo trai ulayai kaang ulayai khot meu kon u David tu isen ai yang haki kot lat jong jeng em haki jeng do jeng kermen jong jeng em ki khmat ki bakenjam sem jong u ki kwa man yo I ka boram ka jong u blei namaru tep badeu ni o bala ban pelaj lo yo hakat khat ka sauf gendai ngi shem mo Jisu habola yengte ula ong to khat yo bat ki khat yo ta mat la ki da ong ha u to kermen tu yengru o khat ya me Ublay uyo asngau ya kajing ut jong ubreu hakakut lat. Uyeng habadan manu khat yo baduang ya kiwei khat yo. Bat kita na padeng upat ba kilay ong hau Bartimayas. Tu kermen tu yeng ro u khat ya me. U Jisu jubab ya kajing khat kajong Bartimayas. Uyeng ukwa banyo sngow shisho na utaw matla ayu don banong lani ban pan no ula kali yo me kwa bangan le ayu ya me ong gat khat ka basan puwe ka jubab ka jong Bartimayas kalong simple kalong specific simyat kalan shini shatai uang ko nong hikai bangan yo imat Bangan yo imat kalong
ka jing duai ka jong Bartimaeus ka jinget ka bau Bartimaeus udan ka lapan khia yo hau Bartimaeus kadan ka hope kadan ka jinget kadan ka trust ka jing shania badai gini ka jing long baskem gi bau dan ki balawan lam ya ka jing pen em ya ka jing thau thamai bad ya ka jing pen khia yo lesi manga bat mafi ngila bandan lagi jong ki jing hala marwai ya ka bau Jisu dan ka bor ban pelai loi hau yones riu life nyo try Jisu ong uta te obawan hanga da lei nganom kan taj no sabar ublei jongi utip iki jing ki ba manga mafi ngia kendo ngila ban pej iki ki khmat ki jongi hendrai ngem lapat ban yo ki jing shisha jong jing em ban long gi ba matla hakaba kenjaman siem kalong ngajing matla ka ba sngosen bat ka ba sngosan sat ngila ban pej ki khmat jongi hendai ngem lapat ban yoi ke jing shisha jong jing em badi kita ke jing shisha ke badon saudong jongi ki don ki jing tlot hanga phi ke bangi kwa ban laj no ki don ki jing pang jing shitom ki ba penjar ya phi anga ki bangi ngi kwa ban laj no la sho yengi ki jing khoslai ngia kendo ka jing pat lieng ha ka jing adai siang sisam kadon ka jing do jing kermen ha ka jing em ka jing bam yo kam jing bam yo jam ka jing do no i ki ba thon jongi ki ba ngi nyau kor ki ba ngi ki ba ngi buram ngia kendo ya ka jing skolong marway ka jing em jongi ka loneliness bat ka de ne ka ba sirkai katma ka ba kenjaman siem ka ba ngiasem man kasngi ngi skolong marway aga jing skolong marway brio bla banle ya kanu ka ba umdei manle Bartimaeus ka jing long marway jongu haga jing skolong marway jongu shimla do jing kermen Nreki khmat ki ba kenjaman siem jongu ki pech show blay namar udan ke jinget ke bas kem hagawi ke ski blay unyat haga jaga ka ba udan unyat ban pen thmai yo unyat ban pen khia yo bun sien ngi sate sakho ma ki bor bat ki jing thala jong kani ka perthai ngi kwa ban lai kini kilong ki jing ki balong praktikal ki bangi kendo man kaski Jisu ang uta te ubawan hanga dalele nganam kan taj no yu shabar kumbalong Bartimaeus kadon ka assurance yangi ka jing pentikna ki kular ki bakinjap lay u Jisu usngap habangi khot yu utip sapang jong phi bat jonga bat habangi khot yu un phaiktian yangi daga jing daga jing map jong utrai ukwa tang mangin su khot yu bania tho haui kita ki problems ki jongi he will deliver us un pelat yangi ki ki jing ki banging ya kendo hagan ka snam ki jing ki bangingi shamling ma kan ka klam ka bangiya mat ki jing ki bangingi kando ya tho yu ka khobo na ka tien ka jong ublei ka khot yang i bangin le e kata ngi do no i ki ba thon jongi ya tho hau ki don ki ba pet no na ublei ki ba jangai no na u ki ba ngai cho ban duai na ma ka jing do no i ba jong ki ini ka bentan ka tien ka jong ublei ka kren yang i mdon ka jing ka ba ret lani ka ba kraw ka ba ublei la ban thau tamai ka ba don kam yang i ka long tang mangin sia tho
yato hau namarutrai ubau blei ukhat yangi mangin yato hau hakashiti shigirom galanong basipau gat ka bakhat lai ngi shambala tho kumne namaruno uno oban khat ya ka kerteng ga jong utrai an panem yo ban yato hau jisu kalong ka badon kam yangi namaruang phikwa bangan le ayu yapi utip bikijing jongi ne ukwa bangin yato dal ka jong shinto dal ka jong donut jongi kai ka bangingi don kam kerke ha ka jing im jongi na khot ye yapi ki lok jonga to ngin yato hau trai jisu ngin yato au blei jongi ka bangi kwa hagen ski ka bakrpang compare ki jing shem ki jongi lakalong ka kumno ka badon kam kalong yato hau khot yu nget bola ban pelat loy ongin man igita ki jing pla ha ka jing em ka bau blei jongi ula khre na ka benta jongi ka jing mat ya ka jing don ka jong blei hapdeng ki jing shem jong ka jing em kalong ka jing tengen mat ka jing sok hapdeng ki jing at plung hapdeng ki jing etakho jongi ka ba man kasngi habau blei udon hapdeng jongi ngimat ya ka jing tengen ki kamba ki ja bat ngimat ya ka jing sok ka perthai kamla banai ka jing sok jong ka men sim hi habau jisu khat yo Bartimayos ka ktien ka jong ublei ke tho engi bau Bartimayos shim hesitate shim pen ya ka donot jong habau jisu ong yo Bartimayos me kwa bangan le ayu ya me u Bartimayos shim le da kum wei pat henre wi tho be bat kata ka jing tho ka bau ya tho au jisu kalong ko nong hikai bangan yo imat shim hesitate ulalet syakajaka ka bau jisu dan rengkat ka jing kermen ha ka jing em rengkat ka jing nget ka scam bat lingba ka bo ya ka jing shania ha ka men sim jong ka jing duai manong ko nong hikai bangan yo imat bat habau lalet ula bo no ya ka jankop ka jong u ka bau kop halakasngi hakata ka jing shong ka jong u hakalenti Jerusalem Jericho banyai kop halakaski ka jankop kabalong maka ka parlok jong u ki por baro dan da ka wai pat ndai tangata ka jankop badu yai kop ya ka ni ka jankop agi por baro namar ka ni ka jankop kalong ka burom yu kalong ka jingya da yu hagi por baro habau jisu khot yu Bartimayos ula loj ula bread no e kata ka jankop ula bono bak ya la ka jankop ula yang joj ula wan no jisu ong ktien ka jong blei badu ula mat ya ka jing pelaj loj ka jong blei ula mat ya ka jing penkhia u jisu la ong hau to khelej no kata ka jinget jong me kala penkhia ya me Bartimayos shim bread no ya ka jing kermen ka budan he never give up hope and that's what kept him alive shim la do jing kermen but day ka ni ka jing kermen ka ba kersoi hapo jong u ka ba ripenem yo kani ka jing ngai kani ka jing ja na ka ktien ka jong blei ka hikai ngi lai ki ko ki lok ba ke hikai yang i bangin don ke jing kerman hakata ka jinget ka bangin don ke hikai yang i bakata ka jing angnot ka jing kwa jongi ka deban mino na ka donot jongi baro
Bat ka balai ka jing hikai ka bang yu i hang ne. Kalong ki hikai yang i kumno banduai. Bartimaeus ka jing ya keren bat u Jisu. Shim labon ketien. Ne ka jing duai ka jong u kalong specific. Ko Jisu meu ko no David tu isen ai yang a. Have mercy on me. Ki para bangit bait ki lok jong a. Kajing hikai na kanika benta ki hikai yang ina markata. Tongin kermen hapadang kajing do jing kermen. Ai bagata kajing angnot kata kajing kermen jong ikan mino naga do not jong ibaro. Batungin niya tho how Jisu ka mensim jong kajing duai. Kai ka ba mga maphingi don kam kerke kajing em. Kajing don kam ka ba kerke ka ba Bartimaeus sudan kam kajing em kalong ban yoi ya ublei. Bola ban yoi ya ublei. Bat ban yoi ki ba don saudong jong. Ka ba skotenat ban long habala pen pej ki khmat jong u. Uba ningkong uba mau yoi kadika khmat ka jong Jisu Christ. Maria pet ki khmat. Yoi ka buram ka jong ublei. Ka badon saudong jong u. Yoi ki waipat. Bat ngangit scam bagi bait baton jong u ki balak bandon. Hagata ka poru. Uba umpat ji yoi menu ndai menta yoi. Ulah skongo yo blei. Bat ong ketien ka jong blei. Hadien mo ulah yo imat. Ulah buat yo Jisu. Hakata kalenti. Ki para bangit bait. Haba yo i ka buram ka jong Jisu. Ka jankop ka bau Bartimaeus uit bangso ban peja ka jankop ka batigit. Ka jankop ka ba iutong, ka jantop ka bala kelarong. Bartimaeus ulah bread ya kata. Ulah ina bak ong ketien ka jong blei. Kamod kwa suban pej ya ka. Ulah ina ya ka. Bat kata ka jing imat jong ulah yui ya ka buram ka jong blei. Haba ulamat ya ka kamba ka bakat kata ha ka jing im ka jong u. Haba uble ukran ukhat yangi kumangilong tongin kermen ngin yengru wantang kumangilong sakejat keding pernah ka jong utrai ukular ban pelai luat yangi kilok bae ngam tip ya ka jing ya kendo lani ka jing ya syam ka jong pi simet Hagajing em jong pi hagi yengi sem jong pi nre ublei jong iutep. Pat kajing khot ka jong ublei ya pi anga haga bakum kani ka por ka long bo kwa tang mangin su khot yo. Ban ya tho hau. Ban perta hau. Kumbo Bartimaeus ula perta klem jing leran banong ko Jisu. Meu ko no David. Tu isnei yang habang ye tho hau ye ki jing don kam ki ba kerki ha ka jing im ka ktien ka jong ublei ka penti kana ya phiang ha bau mau uya sko yangi ka jinget ka bangi don kan pelai luot yangi ngin yo mat ye ka jing kerku ka jong ublei na mau Jisu ong ta wan hanga phi baro ki ba thaj bat ba khia ka jingket dengan penjam ye phi kajing penti kena ka bakrau kat kani hai ngin syam ong we nong tho he will ease the problems in life un penjam ye kajing bakit bakhya jong ko do not iki problem kajing im jongi ka bangi don kam ka long tang man su khot yo man ya tho au ka basa nang ta ka dai ka benta ka jong ublei man pendam ki parlok ba ye hatu ngin le ya kan ni hangno pangingin don nagi yang ki sem jongi ban su penret ya la dia ka men sem jong jing duai haba uble ukren yangi lingba kan ka khubor ban ya tho hau man khot yo
A simple faith in God can change your life forever. Ka jingit. Ka basngur. Ka batap jing kermen. Kan pen kelai ka jing im jongi. Na ka bakthang tam sya ka bakmen tam. Namar bau Jisu khot yangi. Bangin ya tho hau. Ya kita ki jing kit ki bakya jong ka thonut jongi baro. Ni puli Matayos nyopra. Trai Jisu ong na babaro o bapan o pdiang baduta o bawad o shem. Baduta o batiet anple. Matayos arfuar. Badi ki e baro kat ki ba fenpan ka jing duai da ka banget fen pdiang. Lukas katway kendai ngaru nga ong hapi topan. Dia an saai hapi. Tawat pen sa syemro. To tiet ta an sa plepi. Yones kat sanyo. Jisu ong lada pi aine hanga. Bat kiktien jonga ki aine hapi. Ya ka ru ka ba pimon pen pan. Tekan long ya pi. Chiti ka baningkong yones san kat sao. Tekan ni ka long kata ka jing sngau syania. Ka bangidon siya u. Baladang ipan ya ke ru kat bakum ka mon jong u usngau yangi ka jing duai jong jing nget kan pen kerja iki lomba jong jing em jongi ka jing duai jong jing nget kan pelai luat ya pianga na ki jing du jing kermen baro Bartimayas habolo duai daga jinget hau trai habola yo imat bola yo ya ka buram ka jong ublei klem jing dum bat klem jing ka habang iwan tang ko mangingi long ban ya tho ha ka men siem jong ka jing IT ala de nom don ka bor jong ka perthai ka bala ban ka dum ki khmat ki ba kinjam siem jongi ki ba ublei la ban weng na ka jing im ka jongi Ublei ungkur kuya pi ki lok. Yagi yang ki sem jong pi badai bagani ka kubor. Kan yarap yangi. Hapdeng ki jing shem ki babuan na ka jing im. Bangila bansyania. Hauta wadan ka bor. Ban wengi ki jing Ki bangingi mat. Ha ka jing im ka jongi. Ublei ungkur kuya pi. Na ka benta ka buram ka jong u. Amen. Tunginya duai. Tanggo mangingi long ablay ngiwan na kajing skaus kem bameme don rengkat bangi badai bagani ka kubor kan yarap yangi bangila ban mat ko trai kajing pelat luat ke jong me ban mat iki kamma kajing im jong me bangila ban mat ko trai kajing don rengkat ke jong me hapdeng kajing shem ki babon kajing im jongi kerkui ya kawai pakawai ka mensiem ka ba khot kerpat ya me ya kawai pakawai ka ba sngap ya ka ktien jong meling ba kani ka kubor bat pendap yangi ko try da ka jing kemen na ka dok not kat bangi nginang yat saprang ban yat ha kata ka jing khot ka ba me mela khot yangi maap yangi ki jing duna jongi Sngau ka kateng jong Jisu ngipan. Amen. Ngilapoi syaka benta ka ba khaddu. Jong ka jing syakri ka jing pendon buram jongi yau blai hagani ka por. Ngangai bau blai in kurku ya kiai baro bangila pendam nadu ka ba sedang hadu ka ba khaddu. Ngilayo sngau ya ka jing ruai kerpang ka naga standing choir jong ka jing sang samla sinon. Ngidon ka jing karben ke baskem bagani ka kubor ba philaai ma phi menta ka sngi kan long ka jing krisyan ban ai mensim ya ki babon ki para bangen ki para long ki balangai bat bompat ngen ki basngam bat sha skor ya kani ka kubor jing ruai kerpang naga benta ka kubor jing yalam jong i pastor BR Karnayor kala long sya ka kubor ka ba ai mensim yangi barok lang kiba don hagan ngapor bar ngait kan long kumjuru ya phi kiba sha skor kiba sngam
lengba kani ka online service ka ba ipasor ila ai ya kani ka jing yalam. Ti haswa bangin sa penwai ya kani ka jingaseng yalam jongi menta ka sengi. Naga benta ka jingaseng samla KGP snot sepngi ngayeng ban penpau ka jing sngongo ya ka balang Presbyterian Maukar hangni ningkong ka balasya yangi ka jingaseng samla sinon bangin penlong ya kani ka jingaseng yalam menta ka sengi. To blain kurku yepi ki pastor ki badon menta ka sengi ki nong syarai jong ka balang langimla ban ya kendu markhmat bat pi namar kani ka jingdon jong kani ka klam ka bangi ham ban ya jengai iwai na iwai bat bangin kamde yengi ban ya lumpai ru blain kurku ya ki hun samla ki rangba jong ka balang nang ni na Maukar ki ba yaram ban penbit penbiang ya kani ka jingaseng yalam menta ka sengi to blain kurku ye pi boro arngon nangkar shan ye pi ba pinangla banang trai khambha susu yakakam lang kalong hakan no ka benta bau blai ulai ka sam ye pi ngaban pauru ka jing sngongo ya i organis imes Cassandra esutnga ibala yaram ban tem ban penbit penbiang ya baro ki jing ruai hakane ka jing seng ka bamenta ngun pauru ka jing sngongo ya Reverend VTS Langsti Nong yalam bat uba baik bajingo yang ka Good News TV jong ka jing seng samla sinot sepngi ringkat bat ki paralong ki bala penbit penbiang ya ka nika program to blai nang kerku yepi nang ba pinang la ban ai yang ka jing syakri ka ba bhatam khamtam hakane ka por ka ba ngimpat yo kalan ban ya syam paik ba penpauru ka jing sngongo ya baro ki nongkit kam jong ka jing sang sinon ki dekon ki nong yalam jong ki evangelistic committee ban na ka banta jong i baro ki badon hakane kapor kadung penpau ka jing sngongo ye pastor kebi snaitang ibaju yaram ban aimen semyengi na kapor sekapor habaro ki program jong ka jing sang samla KGP snon segmi to blain kurku yingi baro lang hakaba nginang yai duai hau blai knang ba nginyo ya ka por ka babiang ha ka jing penyai ka jong blai banajrong ngin sayo ya ki jing seng kumbang ijulong ha ki por baro ban ngilayo ya ka nikalan lingba ka jing sya jong ka sarkar bangin pendam iki katto kan ni ki program ringkat ka bangi haban kongo ban bun ya ki protokol ki ba ka sarkar ka penbank na ka benta ka jing bha jongi iwai piwai baro na ngimdai ban klan ban duai na ka benta la ka jong gari ki nong yalam hangni haka jela jongi ru to blai kurku ya ki ke baro ngila pendam menta ka sengi ngin ya penwai no ya ka ne ka jing ya seng yalam jongi haka ne ka por da ka bangin ya ruai ka jing ruai ka basan spa life ho ar kajing ruai ka basan spa live hoar kada khot ka baningkong ka bakhaddo bat ka khoros tungnya yang lang ngin ruai yakan ka jing ruai bat hadin kan ka jing ruai ngan sngau bha ban kerpan yai Reverend KB Snaitang in ai ya ka jing kerku penwai Kentat ko Jisu jem nur
คราวกะจิงอิมบัดกะจิงสุขใจงามดันชูหาเนงหาขึ้นโดตามมาเมโกตรายJesu semoga yam jonga haba milang khot yaki we wat kentat yanga ตัวนี้ด้วยกะจิงโอกับบุรมกะลองยาเมอัตรายอุบเลอุบัดดันบอร์ฮับเนงบาร์คันเดวอุบลาชะเซวพายงี้กุมกิคุณสำลาจงกัสนัดเซฟงี้อุบเลยหากบังยี่โยบันปลองยากันเนกจีนเซงยลับกับซิซินอาร์สเนมลังบากับออนไลน์เซอร์วิสบัดกุมจุโรลังบากับกุดนิวส์ทีวีอีดวายน์มากตาบันเมนเซฟพามกระคู่อุบเลยบันเมนเปียงโรอีกมตาบาร์อยากว่าคมกิคุณสำลายกิเลสบันพันดับหากในกระปอนบัดคำกระปังอยากขบวนจริงกิจังแม่บักกันดลองชากระบวนกันดลองชากระจิงกระคู่อยากจูบาร์กิบยาบันสงับบัดบันเสสกัวเรกาฮัลจงกียิงกิเซมกิจังกีบัดปลายจริงกระปอดักกิคู่เบลกิจังแม่ดักบัดตัวไอ้บักจิงกับบัดดับกับเสลยกะจงอุตรายปนปนอิมบะเอจงอีบลองอุเจสคริสต์กะจิงบะกะจงเบลคุปาปนบอมจุกุดแล้วมันกะจิงสลอกกะบริกะบัดเตียนกะปนไซบอกะจงมันเซมบะคอยตูกินไลกิบลองเฮาเวเบลอินะช่องสะช่องดับไฮแลมบัดงี้คุณกิคุณสำลายจงกะสะเซมงี้โหกุมจูโรจงกะบลังจิเมหังเนแลมบัดกิรุงเงกิคุกจามเรกิบดันกะลังสัตลักจนกะรีกะบะไทCuma mana yang bersyukur, kita berdoa, kita pendan buram, jika kita engkau jemau belai, lalu mentah belakang taruh, Amen.